khublei pi baroh ki bapet ya Good News TV bari priang sobhai pi syakani ka program hakabang yo wanlam shapi ya ka khubor na Ka Ktien ka Jong Blei na Reverend PS Tmung. Hakani ka por ni daw ka jingkren be pastor idan ringkat bat ngi bari priang sobharu ye Reverend PS Tmung idei na ka Ribhoy Presbyterian Synod bari bat rumenta como principal jong ka Ribhoy Synod College. Marashwa bangin ngau ya ka khubor bai pastor in sama pareng ke Jong Ngi ngin sangap syo ya ka wei ke jingrwai ka kyrpang na Bamekyrkhu Kharkongor U Blei Un kyrkhu ngi baroh. Trai ngalong ublasak ma jing map ai trai nga perta snow jingduwai jong nga trai nga wan chami nga hang snow day ban wan chami ban nu chor ki pap jonga hen rei trai mila ban sai ku yanga ngahang don kam kat badang im ya kamon jong mi bale u kat ba im hang ni ha perthesngi tang yami Jakri trai ngawan syami menta
hak menengkong ngapen pau ya ka jeng sngongu ko bakrau U Blei obo penyo hangai kene kalan mangani simbenta hak good news channel ya ka banya samro ya Ka Ktien ke Jong Blei te shumai nginya phai sa Ka Ktien ke Jong Blei deng le ya le jak man jong u hak jingduwai ngin ya duwai kok pa jong U bah peneng oblong trai jong met gimen siam gi jong ni ngiwan hajan jong meh kene ka por ya ka ban ai ngo ya meh namar ke jeng baha ke jong me namar ke jeng long Iaineh ke jong me Blei ha ke jeng ke Jong Ngi ke baman la ke sngi me kyrkhu ngi me penyo ngi ke jeng kot ke jeng khia me penyo ngi ki lat ke lenti bengin ngin sa sla jong nek perthai bat kham tam me penyo ro ngi Blei bengin la ya ke ban syakri ya me ngi don hang ne Blei ya ke ban syak skor Ka Ktien ke jong me ngi da duai me menda isnai ya ke ban kyrkhu ya ke baroh ke bengin sa yo sngo bikin da long shisha Blei ke jeng bam nak bata ke men sim ke jong ngi nang yalam kene kapor ka pedang sa kamjor ya kiceng ke jong baroh ngi IT hame men de isnai rupan map iki pop ki babon na bah ka kyrteng U Jisu pan amen ka bynta na Ka Ktien ke Jong Blei ka bangang ko ek ban yalam jung mot ingi kene kapor kalong na ka shthi ka baar ke jong U apostol Paul shok Timothi kalenong ka baar ka khot ka bakhat lai Ka Ktien ki ba ong kumni ladangi ki bomne U yaisa ama U ba Iaineh na ba U umla ban len yalade ngi hagne ka perthai ka bangi ngimla ya ka ban shania yanoro ki parlok ki la ka ban I no yingi ki briu ki la ka ban sngotu bakala yingi bat teng wat ka donot ka jongiru kala ya ka ban shat kala yingi hnrai ha ka por ka bukum kata ngakwa ka ban pen kan mau yingi ba udon uwei bom syam laklet yingi menoro bat uban nom klet yingi lano ru bat uta udai U Blei jongi wat langi don hapdeng ka por jong kijing kemen bat kijing sngo bah ni habangi don ha ka por jong kijing sngo si bat kijing khuslai haba ka donot ka jongi ka dap da kijing sngongu ya U Blei ne ka dap da kata kijing sngo si ya la ka jong ka pom bat kijing leran lada ngiat hapdeng kijing job ne gi don hapdeng kijing syarem une U Blei ubamanga bat mapingi syakri ulong uta U Blei ubalong faithful U Blei ubangila ya ka ban syania U Blei Iaineh ngakwa na marketa hagane ka por ya ka ban pen kan mau yangi iwei pa iwei balangi don hapadeng kijing sngosi langi don hapadeng ka pom langi don hapadeng kijing that kijing jerem kala ban long hakamet bat hakamen siam ni langi don hapadeng kijing pensyoi ki baharukom jong kan kijing nakabanta Jong Ngi ki papang ki sitom hakamet nakabanta Jong Ngi ki bedon ki jing sngosi ha ki jing mot ha ki jing perkat ha ka donot ne nakabanta Jong Ngi ru ki bedon ha padang ki jing telot ha ki jing long ki jing kap kan jam siam bat kini ki baroh teng ki penlong ngi bangin keli where is God ha U Blei nakabanta Jong Ngi ngakwa ai ka banong he is right here udon hang ni bat ngi bat ulong U Blei ubangila ya ka ban syania bat ubangila ya kaban bu ya kijing syania ka jongi namar ba ulong U Blei Iaineh ka benta ka banengkong namar kata ka bangang ko ai ngi bangin ya phai ha kane ka por ka long ba U Blei ulong Iaineh bat kane kijing Iaineh ka jong u kam syong ha kata ka jing ha ka dor ka jongi mo ha kata ka word ka jongi handrai ka long ha kata ka jing long tenrai ka jong U Blei kumbakan ne ka benta ka pen kan mau yangi bangi ki briu ngi long ki bomne handrai U Blei ulong ubayaisa ban Iaineh kum ki briu teng ye ju prakhan le se bak jing iet ke jong U Blei ke jing long Iaineh ke jong U Blei ka long kum ke jing iet bat ke jing Iaineh ke jong ngi ki briu ka belong conditional ngi ong ha Ka Ktien pareng mo conditional ni ka belong fragile ka balai ban patno ka balai ka ban prano ni kata ka bangi ngi kwa abik bro kin le ai yangi khnang bangi ngala ai ka ban i iki khnang bangi ngala ban Iaineh ha ka jing ya dei ka jong ngi batki handrai ka jing ai ka ni ka jing Iaineh ka jong U Blei kamlong kumta mo ka jing Iaineh ka jong U Blei kamlong kumta ngi kum ki briu teng ngi le pop ngi bakala ngi pen sngosi ya U Blei handrai U Blei ule ayu handrai U Blei wat la hapdeng kita ki ro ulong U Blei Iaineh ulong U Blei Iaineh
ngi kan mau bo Petros ulale yo Petros ulalen yo Jisu laisian ho ngi kan mau Petros de way na kisindran ki bishit rehamba ki jong U Trai jong U Jisu Khrist udan hasenda jong uman la kapor hanrai ha kata kamiet ka bladino yo ngi kan mau palale yo une Petros ulalen no yo Jisu laisian habakumta hato U Blei ula ino ya Petros hato U Blei pendon kam syu yu em kam long komta Jesus restored him mo U Jisu la le yo ula pentamai pat yu but open long yu bun le yo bun long uta u mau siang ha ka ba mo un te ya kata ka balang ke jong bun long uta unong syarai ya kita kilang berot ke jong Trai ngkan mau ru iki kon Israel kat no sien ki kon Israel ki la le prasya yo blai mo man ba ki dang don ha ki jing ya lenti ki jong ki na Egypt syakanan ki la le prasya yo blai man la ka por ndre blai syam la lendet no iki kata ka jing Iaineh ka jong open wat hadien bi ki la yo ben chong hari kanan ru kini ki dang le pop ndre blai ya ki ha kata ka pop ka ba ki ki don pa ki prophet ki babon bikin yo ya ka ban hikai ya ka ban hikai ya kini ki kon Israel bakin yo tip ya kane ka jinglong ka jong blai God does not love us because we are perfect. He love us because He is perfect. Mo ublay ie jengi namar bangilong ki briu ki bejanai. Handrai ie jengi namar ba mo ulong ubajanai. Kani ki jinglong Iaineh ka jong ublay, kani ki jingla ka jong ngi ka ban shania ha ublay, kadai ki jinglong tendrai ka jong bat kam syong kumbanga ong ha ka jingla ka jong ngi. Ka bynta ka ba arpan ka bangi ngidei ka ban pet bat ban kan mau ka long ba kata ka jinglong Iaineh ka jong ublay wat la hapdeng ki jingpang ki jingshitom bat ki jing ki ba mangi ngia kendo Ka Ktien ka jong ublay na ka jingrwai sngi ka lanong ka balai ka dakot ka ba arpulai ka ong kumni kalong na ki jing sngi U Trai ba syam la bamdu yangi na ba ki jing sngi jong kimdu kilong ki bethamai man ka step ka bakrau ka jing Iaineh jong me U Jeremia haba utho ya ka ka bynta udon hapdeng kata ka jing sngosi namar bakata ka perthai ka bom im kari ka jat benriu ka bom im ka don hai ka don hapdeng ka jing jot kata ka nong ba la penjot ya ka kita ki beriu ki don ki la syak penrengkang par ki don syawepan Hendrai ha ka por ka bukum kata open kan mau bat khot ki beriu ki jong bat uang ba God is still faithful. Uni ublay udang long ublay ubakum no. Ulong ublay ubayaineh. Ngiru habang idon hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Habang idon hapdeng ki jingiasyllok jong ki jingim ki baharukum. Kan long normal. Yang bat ya pi bangi sngo ba ublay ula no yangi. Mo bagi parlok ki la no yangi. Bangim don syuk manoru hasla jong ne ka perthai handrai ha ka por ka bukum kata ngiyo iya kene ke jinglong Iaineh ke jong ublay ha ki babon ki rukom ka panengkong kala banlong ha kata ka por ka bu upen yo hangi bangin na ka wei ka sngi sya ka wei pat mo yo la se don na pedeng jongi ki bedo ila ki jong ki bahayang hasam ki jongi don na pedeng jongi don pedeng ki jingpang ki jingstom ki bangim poi perkat syuk bangin yo ki jingkhia handrai ha bangi paidin yo ki tu ki por pat God gives us the strength mo ublay ai hangi ya ka bor bangin le ayo bangin yat na ka wei ka sin jam sya ka wei pat but ondangi paidin mentang yo iya kai nyo iya ki jinglong faithful ya ki jinglong Iaineh ka jong ublay wat lahap dang ki jing ki bakum kita nang ta deng i ne ki jinglong Iaineh ka jong ublay lengba ki parlok ki jong i mo ka por ka bangidon hapdeng ki jing ngidon hapdeng ki jing kerdo ngidon hapdeng ka jing sngo marway don ni parlok yo lese iba phone ngi lengba ka phone ki jong i mo iba kliyo pilong kumno ngiyo iya ka ban ye kren ban share ye ki problems ki jong i kata kamdei ka ba itai parlok ki jong i phone ngi dak jing jiarang kan ndre ki ka plan ki jong ublay kin ban pen i mo bakita ki parlok ki ba ublay ai hangi ki don rengkat bat ngi hapadeng ki jing ki bengi ngi ya kendo kala ru ban long lengba ka jing pule ki jong i ka Ktien ki jong ublay mo kapen kan mau yangi ba U Trai jong U Jisu Khrist ong kom no ong ngan i no ya pi mo ngan i no ya pi ha kami ngan long rengkat bat pi hala ka sngi haduk bawai no ka perthai
mau trai jong U Jisu Khrist ong kum ta nang ta de ki we ki bynta jong ka Bible ro ki pen kan mau bo blei ong kum no ong I will never leave you nor forsake you ngan i no e pi la ne ngan nom lendet no ye pi kala ro ban long ha kita ki unanswered prayers ki bangingi ong mo kita ki jingduwai ki bangingi ngimpat yo ai ki jubab ka bangingi kami lenti nrei U Blei lang ba kita ki jingduwai udang tre hala ka jong ka mon bat ki jing stand ka jong u na ka benta ka jing im ki jong i shimet so nga ko ban pen kan mau pi lang ba kan ka point mo ba U Blei ulong u bala ban chania ba U Blei ulong u ba Iaineh wat lah pedang ki jing bat ki jing yele jong ki jing im ki bangi ngi kendo ka benta ka balai pat ka bangang ko ai ka bangi ngin ya phai khndian ha ka ne ka por ka long ba ka jing Iaineh ka jong U Blei ka long ru ha ka por ka bangi ngi yo mat ya ki jing penshoi ha ka por ka ngi yo mat ya ki jing penshoi ya ki jing tenju ha ki por ki bakum ki taru U Blei ulong ba Iaineh mo ka shthi ki jong apostol Paul shi ki nong Korin ka bning kong ka lenong ka bishipau ka khat ka bakhat lai ka ong kum ni ka jingten ju kam syam langat hapi henrei tangkat ka ba ubriu ula bansha henrei U Blei ulong ubala banshania uban omsha bantenju tam ya kata ya ka ba phila henrei rengkat bat kata ka jingten ju un thauru bat ya un thauru yapi ya kalat banlan khnang ba phila bansha yaka ka jingten ju kam syam langat hapi henrei tang kata kaba ubriu ula bansha henrei U Blei ulong ubala banshania uban omsha bantenju tam ya kata ya kaba phila henrei rengkan bat kata ke jingten ju un thauru ya phi ya kalat banlan khnang ba phila bansha yaka ke jingten ju ha ke jing im ki jing ha ke jing im ki wan ya ka ban yale yangi man lakasngi kat bangi ngidang im ngidang sa asla jong nek persai kini gide kita ki benta jong ke jing im ka bangi ngidai ya ka baniat mo ki bangi ngidai ya ka baniat lengba teng kini ki jing yele ki jing tenju ki wan ha ki jing im ke jongi bat ki penlong yangi bengin sngo yala de bengilong kita ki failures nane ki brio ki bala sha job no Hanrei Ka Ktien ke jong U Blei ka pen kan mau yangi ba U Blei umju i no ya kita ki brio ki bala sha rem ya kita ki brio ki bom don nong yarap ya kita ki brio ki balong marwei ule ayo u ai hangi Ka Ktien ke jong u bakan le ayo bakan hikai yangi bakan yalam yangi u ai hangi ya mensiam u jong u ban pen khalan yangi pedang ki jing telot bingala ai ka ban pai so bingala ai ka ban yasyllok bat u ai ru hangi ya ki parlok ki parjor ki bahayeng hasam ki ban le ayo ki ban ai mensiam yangi ki ban ya Christian lam yangi ha pedang kita ki jing penshoi ki babon ki bangi ngi ya kendo u ai ru hangi ya ke ai u ai ru hangi ya kata ke jing isen ai ke jong u wat habangi ngi la lepop wat habangi ngi la hapno na kata ke jing im ka bangi ngi dei ka ban im ban yat kat kum gamon ke jong u ino yangi hangta reu ai lat yangi bangin le yo bangin kala ka mamon bangin pai pat sha u dei namar kata ka daw habangi don ha pedang jing sha penshoi habangi lakum mahap hagi jing penshoi jong nek pertai kam dei yangi bangin shong sa hangta kam dei yangi bangin du jingkren bangin no ani ngala laptop kat ne hatu U Blei undang i yo beriu bakum manga udang in ki jingrwai siam ka ongkom no ka manase Paul bat Magdalene ki layo map name unong siam uang u ongru map lem yang aru kumba me melamap yaki mo ngitem baki pop ki jongi ki jing palat ki jongi ki long kampalat ban ki ero kampalat ban yaw siap jong ko duriau kampalat ban ki klur jong ko beneng andre une U Blei ba manga bat mo pingi syakri watlah beneng ki jing long pop ki jong ero u khat pat yangi mo begen pai shu ong kom no lang bau esi au la ki pop jong pi ki sau han kin sali par kum ka yor mo ali tong ini sat nialem ong U Trai mo la ki pop ki jong pi ki sau han kin sali par kum ka yor udai U Blei u bakum utau ba manga ba no pingi syakri U Blei u bangila ai ban shania watlah peneng ki jing yele bat ki jing penshoi jong ki jing im bat kane ki jing long Iaineh ke jong U Blei ka khot yangi pan syakane ka phang ka bakong santam kata ka long bagen pai lak jong ki khamat ki jongi syak deng phana ka jong U Trai jong U Jisu Khrist balengi dei ka ban pai sho Jisu Khrist balengi dei ka ban pai sho U Blei
Namar badai halor jong kadeng pana. Ba U Blei U la penpau. Ya kata ke jing penpau. Kaba krau tam jong ke jing Iaineh bat ke jing la ke jong ya kaban shan ya au. Da kaba U IT no ya lau jong U kono jong U Jisu Khrist halor jong kadeng pana. Rom kal city shaginong Rom kal nong kebesan ke dekat ke pra kapen kan mau ingi bat ke ong ba. U Khrist ulayap na kaben ta jong ni menno menbamangi ngilong kinong pop. Mo we were sinners, yet Christ died for us. But ngilalong ru kinong syun ki jong oblay. Na ke jing long nong syun. Lang ba ke jing yap ke jong trai jong U Jisu Khrist. Lapen long yangi ki khun ki jong oblay. Ngakwa ay ngi namar kata begin sngoto iya ke negi jing shisha. Ba oblay. Kata ke jing long Iaineh ke jong hun yangi bengingin syuk sakut hakapop. Kwa ay ngi begin pai la ke jong ki khamat ke jong ngi shaw Jisu Khrist. Ubadon halor jong ke ding pena. Ubala tep ru, ubala don ru halum jing tep lai sngi, bat ubala mi pat ru. Na kita ke bayam, ban le ayu, ban pen yo hangi ya kata ka hok, ban pen I hangi ya ke jing Iaineh jong ki kular ke jong ublay, ba un le ayu, ba un pen im yangi. Bangin yo mat ya ke jing im ke bom jukut, ling ba jong u. Haba kumta, haba ngi tep ba un le ublay ulong ubay Iaineh, haba un le ublay ulong ubala ya kaban syanya, kadon kam yangi bangin le ayu pan. Gidon kam namar kata kaban kong bangin syania ayau hakipor baroh. Bangin syania hau hakipor baroh. Da kejing tip da kejing ngeit ke beskem ba U Blei udang tray. Ha kejing im kejongi shimet. And he is not finished yet. Mo umpat dam. Ya kejing tray kejong U ha kejing im kejongi. Ngidairu ya kaban le you we need to cling to him when temptation calls. Ngidaya kaban snok hau habang ngi mat ya kijing pensoi jong kane kapertai. Kalong kapasuk yang mo habang ya nanti habang mat ha kijing ban le you bangin snok ha ki egi bakan japartai. Yo le se don na pedang jongi ong pedang kijing sngosi pedang kijing kuslai ngi pai no ya lak jong ke khamat ki jongi hakakian haki we pat kijing sngov ha jong kane kapertai dak kijing mudur ba kita kila ai ban penyo pat hangi kijing tengen kila pat ban penyo hangi kijing sngov ha mo ngila ban pai sha ban I no yo blai ban nom syakri syu yo blai mo ha bakini kijing pensoi ki wan ngila no kat ni ngala syakri yo blai balai kum ni yang ngan nom syakri syu yo ngakawa ai ban pen kan mawi phi ban ong mo pain does not give us the license to sin mo kijing ki pengingi ya kenduk kim ai hangi kata ka lat lane ya kata ka kabu bangin le pop handrai habakini kijing ki wan habakini kijing pensoi ki wan kadon kam yangi bangin yaisno hau nang tade kadon kam ru yangi bangin le yo bangin yaro yo lengba kita kijing pang kijing stom kijong ngi ong komrong ong ngin yaro ru yo me ko tarai mo da mar ki khuslai hi ki sitom ki babe yanga syame ban phet ban ri apa deng kijing khuslai bat kijing jenjar chong kijing im we need to praise him mo ngin yaro yo belai om tang bangi yo mat ya kijing sok bat ya kijing kemen om tang bangi yo mat ya kijing kot ya kijing khia ya kijing kyrkhu bat ya kaspa and ring yaro ru yo belai can with our trembling lips mo dak taki remiang sentur ki jong ngi ki bakyo apa deng kijing pang apa deng kijing sitom apa deng kijing yele ki baharukom ngin le yo ngin aingu yo ngin yaro yo nang tade yo le se don apa deng jong ngi ki bla changai no blai mo ki bom don shu kijing yedai ka bajan bat o blai u khot engi haba pi la long ki bala jangai no nanga to wan pai mo ong kum no kandai U Trai jong U Jisu Khrist ula I no ki hasam ban yet ya ita iwei I bala no. So when you have strayed, be confident that he will receive you mo haba pi la pet jangai no blai haba ngang la pet jangai no blai haba nging la pet jangai no blai ka don kam ngi ben le yu bangin don ta jinget ka beskam ba haba ngin wan pai mo he will welcome us with open arms. Un pediang yangi rengkat bat kini kiti ke ba ban kedup ingi. Kumba ukpa haba ukon sarong aurea lo wan pai syam labe yu henreu ap kami lenti lano wan pai ka don kami ngi namar kata ba oblei udang yai ap yangi hadu kini kisngi ki pamenta bangin le yu bangin pai pat syau kani ke jinglong Iaineh ke jong oblei namar kata ka dai ke jingkular om na kabanta ki brio ki bejanai handre na kabanta kita ki brio ki bedon na pedeng ki jing it is a lifeline
for the broken ones. Mo kadai kita ka lifeline la ne utau saihon jong ke jing im na ka benta kita ki breu ki bedan pedang ke jing pat dono pedang ke jing pedang ke jing yele kata ke jing long Iaineh ke jong oblei ba wat la pilong hadu kat taru nga don hang ni ngan yerap ye pi ngan don rengkat bat pi menta ke sngi na mar kata haba pi pej igni ke kubor yo le se don nap deng jong imo ke dan hapdeng kata ke guilty feeling ke jing ngolong pop yela di na mar ke iki banging lale la ne ke bedon hapdeng kata ke jing pat donot ke jing dukha men sim ke jing bom ngosuk ha ke jing mut ke jing perkhan yo le se don hapdeng jong iru ke bala sya pen ngop ha ke jing pen shoy jong gane ke perthai ka bangang kwa ai ke ban pen kan mau yu pi ha gane ka por ka long ba wat la pilong ki bom Iaineh U Blei te ulong U Iaineh ban U bala ban shania haba pi sngo ba ki brio ki la klet no yu pi ba pilong marwai nga kwa ai ban kan mau yu pi ba U Blei u yu yu pi kumba pi pilong haba pi don hapdeng ke jing tolot pi ong ngam la le ai sho nga kwa ai ban kan mau yu pi ba kita ki jing le isen ai ki jong u ki long thamai man la ka step niong ha ka Ktien pareng mo however cold the winter is spring will always come wan la ka tlang ka kriat kat no ru ka senrai kan sawan pat mo preng jingdu jingkermen ki babon sisien ka sngingin yo I ba kata ka step pernai kan sapai namar kata ngedaya ka ban yais no ho ngedaya ka ban bat scam ho mo kenang ba mo ru ulai ka ban bat yangi haba ka jinget ke jongi katlot unyarap yangi kyrkhu yangi bat ngin kan mau man la ka sngi bawat la kum ki breu ngilong ki bomne ha ki jengmut ki jeng perkhan ki bayai kala ha ki baroh U Blei uba manga bat mapi ngi syakri ulang uju henin menta bat syadu ki babom jukut U Blei unda kyrkhu unda yarap U Blei na ka benta ka burom ki jong u amen